Tengok biang yo blay ini kejamit bangila ban ya gendu biang sesisian ban pulih ke tin ke joblay bat kapan keman yang ban yo ikat nengut hagani kejamit ki prabanget berkumju ki parlok kejingwan kejong phi kalong kejing kerku namar ketin ke joblay ke bapen yang ban ya phi ban ngangit skam begitu ki balak ban yo sngau hagani kejamit berkimit ki balai no ngangit kambo blay ukta yapi banang wat shushu ya gajing shisha ba yapi ki parlo ki bala ban yo snow bat page limba kene ke YouTube channel joga balang kwa ban nyalam biang yapi ha gajing puli ke jongi menta kata yau nilai ya puli baka kitab jing pen pau kadai pang Jesus Christ ka ba ai jingkermen ya uyones hapatmos ban long nong bud ba shisha ujong Jesus Christ compare ki ai ki jing tenju ki ba uhap pan ya lemba henry namar ba ulio I ba Jesus Christ ulong ba m ulong alpha ba omega unong sispa ba no pan m jo kata ka ai jingkerman yo balada uhap pan ya pro Jesus don ka bor ban pan m yo na ka bor jo ka jingdom jo ka jingyap nilai kran ru ba Jesus Christ ulong ba job pat syam la rem ka weiru ka thma ula ai ka khubor ban penslur ban kentu ye ki balang haki Asia Minor ki nyozi ki balang ki badan ki jinglong bakenjaman sim leng baki arta ba joka history joka balang Kristan baru ong ye ki tolong pi ki bajob ko mangalong bajob menin yo sngau ye ka khubor ka babha joka jingbishar bar nyetep bahadien joka jingbishar kan sawan ka jingwan asin ki jong Jesus Christ ana ba ka jingbishar kan kutno ngitip ka ay kaban sajia berkata kalong bo Jesus Christ un walam ya ka bainong ka bakraw siya gani ka perthai haswa bang ya puli biang ya ka tin ka jo u ngin ya pendam ya ka kli agajing duai kad bang aburi ya la det rai slendat jo ka dingpna barkat bang ya puli ka tin ka jo mi hagani ka por kran hangi leng ba men simba khoi ai bang ya sngau bau kta ya ka donut ka jongi bad ya rap ingit rai bangila ban pinkre nagamda ban penlong ya karai ban but yo jisu ban longro ki bala penkre nagamda ka jingwan ka jome ya rap yangi bangin yo I ha gane ka janmit ya ka jing it ka ba kraw ka jome nagamda jongi ki nong pop namar ka kerteng u jisu ngadwai amen ka jingwan ka jong jisu Christ ka de ka jingkerman basuk jong ki kristan ha ka spas nam ka baningkong habaki yai lingba ki jing pensitombeng baro bagi kan mau kadai ka jingkular ka jong Jisu ong ngan sawan pat ban syau ya pi bahaga bangadon banga piru pila bandon baling bagi arta ba jo ka history habagi briu jo oblai ki kan du ya ki jing janjar la kalong ka jingpang ka jing sitom ka jing kerdu ka jing ban ben don tangawai ka bala ban pentengan bat bala ban ai jing suk ya ki bagani ka perthai kamdei ka ying shong ne jongi bakin salet no nagani ka perthai hakajaka ba Jesus Christ ula penkre nagam ta jongi ka jing up ya ka jingwan ASEAN ka jong Jesus Christ ka dei bandang penraham ya phi bat ya ngaru hagani ka jamit ngi em ha ka perthai ha ka ba amdon shu ka jing shnai amdon shu ka jing suk amdon ka jing kmen ka jingale man ka sngi ki jing snew ki ba harukom ki jelai ha ka em lang sa lang kat dang penkran ki bor sipai pulit kadang penklan ki bor joko sarkar kumno bante la kambe ki jing snew bat ki jing janjar kata nginang syarem haki bor jing dom jong syaitan dan tanggawai ka solution lani kala jingera pat kata kalong ka jingwan ka jong Jesus Christ ti kumta ka jingkerman ha ka jingwan u Jesus ka de ka jingkerman ka basuk ngila ban syam habangi puli ya ka Bible baka way ka dekhat ba people Pinsyam haka testament ka batmai iway na ki arpusan tali ki dekat ki kran syapang ka jingwan asin u Jisu kata kamot hadin arpusan tali ki dekat pinsyam saka way ka dekat ka kran ya ka jingkular jo ka jingwan pat ka jong Jisu Christ haka kitab jingban pau iway nyau haka basdang jong ka kitab jingban pau laya thu lupa ba u Jisu on sawan pat u Yohanes hapatmas uyos ngau ya ka khubor ka bang hakmi unwan hakil o ka jingkular ka jong Jesus Christ ka de ka jingkular ya baro ki brio ki nyo I ya Jesus Christ matla kelut rangba rispa
Laring dan hangno hasla juga perthai. Nyen yo I anabu Jesus Christ on one. Kadai ka jingkerman kabala ai how way ubreu. Ba un kan show haka donut kad ba uyat syaprang haka lawe kabam dan jingkerman. Habangi pai shishu aga kitab jingpan pau ar nyau. Ka kitab jingpan pau ka kut biang da ka jingkular. Ba uneu Jisu bala kular ha Yohanes ha Patmos bat haki Kristen juga Asia Minor bat hapi bat hanga on one kloy. Kau hakmi ngawan kloy lai sen lai wat haki kitab jingpan pau ar Jisu ang hakmi ngawan kloy bat kanong ka jonga. Jingpan pau ar pau Utha ubapla yakini ki eki ru uang shisha ngawan kloy. Amen tuan try Jisu. Kadai ka jing duai kaban long ka jing duai jong ngap jong pi hak ka mit bau Jisu on wan okloy syagane ka perthai. Hadin bau Jisu Christ ulayap bat ulami pat. U Jisu Christ ulay kandu khadu ya kisenran ha ulum olip bat hangi la rongno yo Jisu Christ bat ki angel ki la wan shau yo Jisu kum kapukni ulaher syate sya sahid beneng ban let ban ya kandu yalo jong kpa bat ban sedang saya ka wepat ka kam jong ka jing syakri. Hadin bau Jisu ulalet syabneng menta na ka jing kup ya ka jing long do long snam kumu priu kumu langknya bu ulang brot haba ula job hakading pna ulalet hangte habneng ban rung syaka jaga kentang bat menta udan haka jaga kentang tam ngile puli menin haka kitab jing ben pau kanong ka bakat sau nyau bangin syap ting yo blai na barka por jong ka jing bishar kalawan kata kamut ka jing bishar kalasdang bar Jisu ula syim menta ya ka jangkup jong orang ba lingdo bar kat kum Hebrew pra iwe do ar kong mangi don yo orang ba lingdo uba kraw uba long Jisu Christ uba let ken syakita ki kat beneng ban syakri haka jaka kentang ya ka balatai do Moses da ki kon Israel kadang ka jaka kentang haka testament ka barim hendai ka ni ka jaka kentang tam ka bau Jesus Christ ulet penrung kadai ka balatai do play bat Jisu ula rung hangta bat ka Bible ko ong bakum urang ba lingdo ni don ya ka kubor ka babha nga ong menin ba ka jing bishar kadai ka kubor ka babha namar ba judge jong pi unong bishar jong pi u Jisu u advocate jong pi unong yasa jong pi u Jisu bat haba pi lek ban ra ya ka kes jong pi hangta u snow tho ya pi u itho ya pi nang no pi wan ka history ka bakum no pi don bat habangi pediang yo Jisu Christ bat ka jingknya ju ha ka dipna u Jisu unyasat ba pidei u jonga ka jing khot ka long ngi don yo orang ba lingdo la ngi don hap deng ka jing tlot la ngi don hap deng ka jing ale hap deng jo ka jing janjar ngi don kam ya no banyasat nam ta jongi ban pelat yang a ya pi ka khubor ka long ngi don yo Jisu ngin syam ya ka jing ai ka banyarap ya pi bat yang a ha ka por ba don kam Jisu khot wan menta kad bangadon haga jaka kentang kalat jong ka jing isnai yo kon benriu kadang pli menta kadang renghang ka kherdop joka beneng balada ngila lepop ngila jgai do play menta ka jing khot lo wan hajan jonga kad bangadang don hangi banya sait tam ta ki pop jo pi wan u Jisu khot yo way po way Henry ngau si bagi babon ki breu ki kentat ya ka jing khot ka jo play shen uni urang ba lingdo jongi un sami no na ka de ka jaka kentang ban kup no ya ka wepat ka jangkup berkata ka jangkup usem anda bau Jisu mi no na ka jaka kentang don jingkerman shu ya ki breu ki bam shim lap diang bat pai she ka jingkala ka bamut ya ka plan jong ka jingpen em yo khun men reu lapen pau ha ka jing em ka ba krampop jo Jisu habo wan che ka de ka perthai u Jisu u em ya ka jing em ka ba nga ban ma phi ni de ban em ulayap ya ka jing yap ka ba ni day banyap ula siu ya ka ram jonga daga sam ka ba koror ka jo balapan pauru ya ka plan jonga jingpet em daga jingyap jong Jisu ni la day banyap u Jisu ula ai ya la ka jonga jing em knang ba ka bor jonga jingdom ba ka jingyap kanam la ban bat sa ya pi ka jingtap kam la ban bat yu Jisu ula mi pat bar ula dan habneng ni la ban ong daga jingkmen ya kani ka jing job ka jong Jisu Christ bakalong ka jing job jonga bat jopi ka de ka jing kerman namala da Jisu shamla mi pat upol ong ba ka jing alap jonga ka jing alap jongi ka jing jongi kanlong ka baleno ai
Ti hang ningi syam bau Jisu la mi pat. Bat menta ula syakrikum urang ba lingdo hakajaka kentang tam. Jimban pau kat san pra kalai thu lupa yangi. Bashan anabu Jisu Christ un mino nakajaka kentang onam don ka jing dwai jo uno breu kabala balip sut syakijaka kentang. Jimban pau kat san pra ong la pendap ya kata temple kajaka kentang. Te uno onam la syu balip sut syakijaka temple. Anabu Jisu Christ ula mino nakajaka kentang penyesat antaki pop jonga berkipop jongpi haka kitab jimban pau kanong ka arfuar kerkat ka bakat we ka kran chai kedar ya gani ba anabu Chris ulwan ya mensema khoi an wengno na ka pertai balada ngimpat pediang ya Jisu ladang ailat ya kisah syihajar snemro kenam kala ka bomot kini ki breu kila pen ya ka donot joki ba uyones uyoi ba ki ba pop kinang pop ki ba tngit kinang tngit ki ba khoi kinang khoi uba hok unang hok hagani ka por ka donot joki ka longkum ka donot jo paro wat la kin yo i ki kampla ka donot joki kan om kelashu dena mar kata kata aku ki prabnget bar ki parlok kan bo blay udang ay pi kala bangin wan shu ha ka jingkla ka bomot kan bo mensim udang kro udang kren pasiau da ka jingjai jai ha ka donot jopi wat nam pene yo ba ka por kan long ka badir ba pinam sku dan kamshu ya ka jingkla ka bomot te kumda ka Bible kle thu ba hadin bo Jisu la mi no na ka jaka kentang jiban pau khat khandai khat sau du khat riu kita ki pai ya pom jong ka bneng kila ya bot ya u halor ki kulai ki bali ki ai kini ki pai ya pom ki ba ka bneng ka kran ye ki hajar pau hajar ki angel ha ki jankup ki bali ber ki thap yang ki jong ki bat ka turoi ber ki kulai jong ki kin wan che ka perthai ki angel ki ong yo Jisu ngiru ni khwa ban le lang syaka perthai ya ka ban melalet ban yap sispa yo khun bereu je ka perthai nga khwa ban yo i thu iba i thu ikong nga khwa ban yo i thu khna i thu ikhlung iba nga ju sanran ha ka perthai nga khwa ban le ka siulang ringkat bat me ya ki bakin yo ban ya don ha ka ying ben ka bo Jisu Christ ula pen kret ki angel joga beneng ki penthali ya ka beneng ban wan shau ya phi bat nga hatu kata kamde ka khubor ka basngutanat kata ka jing i joga beneng ya ki nong pop joga de ka perthai ya nginyale ki ong bat kum ta kilawan ringkat ba Jisu Christ bat Jisu ha ki jankup linen bani ki bali ki ba khoi bat ka shintor jo u ka mi no ka white lam ka banap ka thin ka jo blai ban perta syakani ka perthai ban kristu thia ye ka ba i ki jo na ka jing tap jongki jiban pau khat khandai khat sau khan riu ka Bible ka ong bo uta usasin shar ya ka perthai hi baro ka wai uniken ulong em jogis em u try jongki try don tang wis em ubala mal ai ya ka jing bishar ka bahok don tang wis em ubala ban em hapdeng jongi bar uta udeu Jisu Christ ka Bible ke thu ingi ha ka kitab jing pan pau riu khat nyau ka sngi ka ba kraw ka jimitar u ka lawan ken u e ubala ban yang anda bo Chris on one ban pin kra yo pat ya pom jong o kan bo wan chingani ka perthai ka Bible ka ong ba ka long ka sngi ka ba kraw ka sngi ka jimitar lap jong try us em jogis em ka jingli ka long u e ubala ban yang ha ka sngi ai ngo yo blay ba don ka kan hon ka bala ban yang anda bo Chris on one ha ka Chiti nong kong tes lo ni kanong kabasao kan riu do kan yo ka Bible ka ong ba utrai ulwan hier na bneng bat ka jingrisa da ka tien sawo angel rangba bat da ka turoi u Chris onwan uni u angel rangba udai u Michael udai u rangba ki angel u Jisu Christ ken kumba ola pertayo Lazarus ban mi na ka jingtap u Jisu usakhat ya pi bat yanga ha ka ta ka jingwan ka ba asin ka jong o bat kita ki ba yap au Chris kin ya mi pat chwa ka Bible ke thu yang i ban bu Chris on one ki ban mi pat ha ka jingwan asin jo Jesus ki dei tang ki tu ki ba nget hau Jisu ki dei tang ki tu ki ba pyang yo Jisu ku mu nong pen em jo ki ba ai ya ka khat ka donut ke jo ki ban shong u Jesus Christ dei tang kita ken la da ki la yap no ka bu Jisu pat wan menta hakata kasmi ringkat badu abel ringkat barki wei ki bala yap hashwa jongi ke se mi pat anabo Chris on one barka Bible ko ong ladangi nginang im haka jingwan asin ki jong Jesus an sarong yang ap je film ngina kendu hang te hasai beneng bar banya dan lem baru Jesus junam la junam ka Bible ka khot
ya ka ni ka jing mi pat jong ki tu ki bla IT la ka jong ka jing em ha u Jesus Christ ha ka jing wan ASEAN ka jing mi pat ka baning kong la da don jing mi pat baning kong ka ta ka mut don artli ka jing mi pat ka jing mi pat ka baning kong ka de ka jing mi pat jong ka jing sup jing man pau ar phon riu ka de ka jing mi pat jong ki riu khoj ong ka thien ka jong blai bala de ki la mi pat ha ka jing wan ASEAN jong Jesus Christ ka du jok neng kamla ban le halor jongki ka jingyap ka baar kam don bor ban kta yaki kata kamor kini ki priu kinom ya ling ba ka du jok kini ki priu kinom ya ling ba ka jingyap ka baar ka jingyap met bat men sem menta hagni ka pertengin yap tang ka do henry anabo Chris unwan lada ki tu ki priu kim shamlap diang yo kin mat ya ka jingyap ha ka do bat ka men sem ha ka ta ka du jok jing ban pau riu khat ar ka ong bat la long ka jing khnu ka ju mai ba crowd ha ka sngi ka ba ando Jesus Christ on one ka jing ki win ka ba crowd ya ka perthai ka bang pat chula jia meno ha ka history phila ban mudur ba ka jing khnu kala pen kolon ya ka ying ki ba shirkai ki ba priu ula tai ba ki next camp wat ha ba don ki jumai anabo Chris on one jing ban pau riu khat san ka don ka khubor ka ba sngosi ya ki baman kim la ban yang hakata ka sngi ka ba crowd anabo Chris on one kini ki breu ki ba crowd ki ba rit ki rusma ki ba duk kinya buri yana di haki kram haki mausyang ba haki lomba anhabo Chris on one haka jaka bagin pet chau da ka jinkerman ba da ka jinkerman kini kin pet da ka jing shapting kin pet jangai no blai haki jaka kram ba ki mausyang katba ki baman kin sha penjot ha ka jingwan ASEAN ki jong Jesus Christ kani ka kan hon jo ki ri khoi ha ka kitab Isaiah arpsan khandai ka ong une ulong oblei joge une kan ubang ishat kaman ha ka jing pen em ka jo la da ngim pat priang ya ka jing pen em jo u menta nginom la man priang ya ka jing pen em jo u ha ka ka sngi la da ngim pat priang yo Jesus Christ menta nginom la pat priang yo Jesus Christ ha ka ka sngi kini ki breu ki la ban yang denamar ba ki la sha ya ka jing khot ke jong Jesus Christ ha ba pasiao ha ka do not ke jong ki da ka jing men ke une ulong blai dan ka kan hon ba ha ka nu ka kan hon pi kwa ban dan an Jesus Christ on one henry sngo si pat ba kita ki ba man ha ka jaka ba kin khot ya ka kerteng ke jong try jing ban pau riu khat riu kin ong ha ki lomba ba ki mau siang to tap yang i na ba ngim la ban pet ya ka jing bitar jong to khun lang brot Langi perkhat igri kentin bitar ngisngau kumba ka jim bitar kalong kum katu ka ba meding ka ba lese unong shon wan ban yale lani urus ne wan ban tur ya phi ban yanga ban penjat yanga ban ya phi hande ka kwa ban ya thu ya phi kum no la balong ba ka ju ka por andan ka jim bitar para ka ju ka por kandan ru ka jing ye phi ka jing long ka jo blai ka de ka jing ye ka jing e jo blai la tip ya ka kum ka jing e ka babam du anabo Chris on one ka ju ka ding ka pen im ya ki briu ki bahak ka ju ka ding ka pen yap ya ki la long kum ba phibu la phibu yo mau bertha hajan jo ka ding unang e la phibu yo tha hajan jo ka ding ka nang ka ju ka ding ka jing a pher ka de ka jing long jong ki briu Lading radon ya ke jinglong tu Jesus Christ nila ban yang ha ka sngi nila ban pet yu anaba u unwan kibaman kibala sha pan jot ha ke jingwan ASEAN tu Jesus Christ Jeremiah arpsan reply kila yap ha ka sngi bat ka Bible ka on don bayam ni tep yaki anaba Jesus Christ unwan kanam don chu ka second chance nani kam don chu ka lat ka baar ban ai yangi ya kataka jingis nei bangin la ban kala ka bamot kadai menta bat kanam jashu lano ujisu anda bon wan onong wanra ya ka jing bishar toketnya hande wanra ya ka executive judgment ka jing bishar ban penram lane ban penkesan ki bayap hak daga sngi ki baman ban ka Bible ko anam dan bayam nam ta joki namar ka Bible ke tho yangi hak kitab jipan pa arpau kerkhat kebasan ban real ba kita ki baman ki balayap ha ka sngi
Laong bakin im tat andala pendep ya ka sia jar snem. Kadon ka ji kai hang ni. Bun kisgo thu bakla ya ka sia jar snem ban mut ba anda ba uji Kristus unwan cik ni ka percaya ka jingwan ka ba asin un sensyar ka ni ka percaya si hajar snem ban ha ka sia jar snem baru ki breu ki be em ha ka ni ka percaya kin sa yo biang ya ka jingkala ka bumut un hap ban wan dalade. Balik dang don kam yu Jisu ban wan pat. Lada kimla ban priang yu Jisu haba wan hakasin ka ban ningkong. Pintarai kin priang yu an haba wan hakasin ka ba a. U Jisu unam wan ban ailat biang yu breu hakasia jasnem. Kasia jasnem kadon la ka jong ka benta jong ke jingjia. Ka wei ya ki baman bat ka wei ya ki riu khoi. Henry ki baman kalong ka jingkut ka bas ngosi kin yap ka Bible ka ong henry kin yap tang si hajar snem kin yap ong ka Bible tat andala pendap ya ka si hajar snem kata kamut dang don shalendet jong ka jingyap jong ki baman ha ka jingwan asin ka jong Jesus Christ ki baman ki bala yap menta kinami pat ha ka jingwan asin ka jong Jesus Christ dai tang ki ru khoi henry ki baman ki badang im ha ka jingwan asin u Jesus kin sayap namar ka burom ka bakraw ka jong blay ha ka dagasngi Jeremiah saw arpulai arpnyogong ka kendau ka kenja kala sudah amdon briushu ka snang baro lapen kalon hendai uji suang ngampat penkut balai empat penkut dang don bau blay uhap ban penpau sya ka perthai beneng solonsa empat penkut namar ha ka du ka ne ka klemat nang don ka jing artatin ya ka jing long bohok ba isnei jong blai don kam ban pensyai kedar syaka perthai hi baro ka wei ti kumta kita ki bala yap kladan ha ka perthai bat kala long shisha ka jaka ka bakenja ha ka ta ka por jing ban pau arpho iwi long la kem yu to yak jokor uto sentiment uksut ublong syaitan la yo yu angal bo wanra yu kinjri bat long ba la kem yu But la bread ya ha ka liulong ka baklam trai ka abusas ha ka tin Greek ka bamut ka jaka ka badum barkani ka kentin abusas la ne abis la ban yo ilu ka kitab Genesis men bo play uthau ka perthai ka long ka baklam dur khamda ka long ka abusas la ne ka abis te yo syaitan la bread sya ka abusas la ne ka liulong baklam trai ka perthai jongi ka long biang thik kumba shwa ka jing pan long ya ka badum tliu bar ka bakenja Usaitan unsha set hangta ong kektien coblay kumba kita kibaman kin yap syahajar snem usaitan undan syahajar snem de hadin ke syahajar snem de ban pelat no ya u shipor de ladangis ngau na kini khat Bible ka syahajar snem hakndo kade kibaman ki balayap bar usaitan man syong hagini ka perthai rengkat baki angal ki baman ki jong Hani im bat ki breu ki ba ula pensyoy bat ka perthai kan yo bagajing but yo syaitan kai lam tang sya ka jingjot bat sya ka jingyap hangni yo bagi kam jo baro ki wanra ya ka jingjot ar petras ar sauk ong habangi kran chpang ki kenjri kam de ki kenjri ki ba shisha kidai ki kenjri ki ba tau ya ka jiasham circumstances bala set yo syaitan tang hang ne ha perthai ba la shu ban let shi ki wei pat ki met beneng bat hang ni ar petros ar sauk ong la it no ya ha ki krem ha ka Bible pregong the change of darkness ki kenjri jo ka jingdum batliu bala rino yaki ya ka jing bishar yaki angel la bu khnang ha ka perthai ba an bishar yaki damanu an bishar nginyapet Nilai keren sepangki baman, kumno pat sepangki rukhut, hadin bala rongno yaki nakadega pertai sano kialet. Ka Bible ke thu yangi, kan kum Matius arpusau saupo hadu saupo way. Mana bau Jesus Christ unwan andan ar kenhun. Jesus la keren yakadega parsi. Kamde ka literal interpretation, yakadega symbolic. Kani kadega parsi, kadega jinga thu khana jo Jesus Christ, haka gospel Matius arpusau saupo hadu saupo way.
kong anda kum ta angut kin ya don ha ka lingkha yo we la shimno yo we pat la ino angut kin ya shong tliat ha ka ying tliat ya ka we la shimno te ya ka we pat la ino kani kam de ka jing rong no ka bajar jar an don ka jing rong no ka bajar jar ha ka bible ka jing rong no ka tang ha ka jingwan asin jo Jesus Christ kat baki ru khu kila sha rong no ka bible ka online rong no yaki shabneng sa ka beneng ka balai sa ka headquarter jong oblai ka khat jong oblai hang ni ulai penyalam yaki jing thao ki bla suspa ki jong o ki bla khon ben riu ba jing ben pau arfo sao ka ong ngalayo i yaki khat beneng bat ngalayo i kita ki badan ha kata ka jaka kentang ke jong oblai ka tabernacle jong oblai kire kita ken ki bla IT no yala ka jong ka jing em Haka bakila syak rai kli nam tau Jesus Christ. Manu kita kibanyo let syak kata ka beneng. Deki bala syak rai kli nam tau Jesus Christ. Kira kitu ken kibam syam na manidem yu umrat klau lene pdiang ya ka dak lene ka dur ka jong oh. La lepi kwa manu kibanyo let syak beneng kira kita ken kat kum ka Bible. Bat ka Bible ka ong bakini kira kita ken kibla yo ban mi pat. Haka jing mi pat ka baningkong. Kiba yok ban let kira kita ken kibla syarong no bat pen kala dur yaki ha ka jinglong ju Jesus Christ kibla poi shabneng bat kini kibriu kat kum jipat pau ar pau sao ko la ai ka jing bishar haki kani kam de ka jing bishar to kit benya kani kam de ka jing bishar yano an penrem yano an pen kesan namala dep le ya kata du Jesus Christ hendrika ai kani ka jing bishar bala ai ha kita kibla sispa joblai kat baki dan hang te habneng ni de kita ki kuns em ki jong blai ka bo blai ula kran leng bo Petros ni long ki ling do baki jaman sem ki kuns em baki jaman sem ke ban sabishar ha ka we gasngi u pol yo iya kane nang kong koren riu arlai ka bo dan ha ka pertai wong ha to phim thip banginya bishar ya ki angel bat kat no lei ya kita ki badai ya ka ni ka jing em Yo soitan bagi ki angel babaman labu ha kani ka perthai ka badum bangin bishar yaki. Pi anhaba kiri khoi kin poh beneng kandon ka jing lengo ka jing artatin. Nama ki brio ki baki kwi linti bandan ha beneng kim don hangta. Ki brio ki ba kim shim la poi ben kwi linti ban poi hangta ki don hangta. Bar kim kliu chi su kumno. Uni ubrio de balek bi ijot yanga. Kum no mi sayu ban poi habdeng ka jing mi sayu ka bakum kane dan lese ke beri ki bangi kmi nanti shay me jonga ibar yu play ba ju play ba poi ji sa em dan hange ba du play ha ka ta ka por un sa wan ra eki kitab jo ka jing bo jing kan mau but un sa pen i ki record paro pad hadin kata uji suong pet gitu ki baman ki badan hangte ha ka perthai ka badum tliu ngalaya le kat bala ban penyam yaki ngala phai ki breu ban pen phai yaki saka jingkala ka bu ngalaya le ban phai yaki na ka terpeng pasiau yaki na ka skor ai lat bon sin hendiki kan touch kan touch sa ayu pat bangan le tam ta jongki pakin dan hang ni habneng Bat kita ki bala sispa jo blai anabala yo I ya ka e ka bu chi sula le nam ta jo ki kirong try me la le lut na kam ta jo ki shisha me long ba hok bar ba dap ta ka jingis nai anaba ka jing bishar kala shai anai ki juba per ki jing kli baro jo ka jing em habangidan ha ka perthai ginon sibun ki jing kli am dai bali try misha ya kane an jubab ha ka sngi bat anaba ki juba baro la pen shai ka jimisar kan sakut ka siajas nam kala biang baki ta kiri khoi ki badan habneng baki nama arta tien syu blai ka pop kan ommi syu lanu namar kila yo I u a u blai u long ha ka jing em ka jongki hadin kata kan kum se karya khat sau Jesus Christ un pen krek menta banwan ha ka sin ka balai dan ki bri ka kum no pi kai spang ka sin ka jingwan ka balai don tang arli ka jingwan beningkong bar ka jingwan ka baar hele la ngi puri bhai ka bible puri bhai ka context jong ka na ka we ka khat se ka we ka khat ka don ka jingmi pat ka balai ha ka jingwan ka bening ka jingwan ka balai ka jingwan ka beningkong ka de ka jingwan ku ubri wan yu kejat ha ka pertai ka jingwan ka baar unom yu kejat ka bible an rong ngi ka du hang te ha sahet peneng baru blai hele ha ka jingwan ka balai un wan biang haka juk kacaka bala rong yo Jesus Christ no dum olive
un ya hashwa te ha ke ngi ke jap jong u kin yang halor ulum olep bat un pen long ka thamba an pen rehem ya ka ulum olep un sakat wak bat pen long ka tham ka ba kraw ban pen kre ya ke ai kisgol ngo ya ke ai wan ban pen kre la ngi pai jing ben pau ar phui ar Uyanis ong layo iya ka nong ba ka ba khut ka Jerusalem ka ba thamai ka ba lawan her no blame up neng ngam tip kiliyo in em ya ka spacecraft hele ka ne ka spacecraft jong ka universe ka ba blame ula pen kre ka jing he jong ka ne ka tabernacle la ban nyam palat de ki billion mot ki preo la fi pule ka kitab jipan pau ar kin syam ya kata ka temple ka ba thamai ka Jerusalem ka ba thamai ka ba blame ula pen kre kalau kami itnat ke siar benela barka ket jong blai kan hangta u blai u i ya ke ke pertai un ong ya ki angal ngin pen thalino ya ke beneng ke balai bat ngin pen longno ya ke pertai juni ka capital juga universe ai ngo you blai baka capital juga universe ka headquarter juga universe kan wan no hangni ha pertai ha ke jingwan ke balai ke jong uci suang ayo i baka wan hiar na beneng sya ke pertai bat ha ke ka por Kandan ka jimi pat ya ki paman ka jimi pat ka baar. Anda baka Jerusalem ka batmai kala hiar sikan ka pertai ki paman kin saya mi pat. Baro kitu ke bayap menta bar kitu ke bayap ha ka jingwan asin uci spes kin saya mi pat. Ka Bible ke hikay kata men ba uci spes udang im ha ka gospel Yohanes san arpu pra arpundai wang what's no kendit ya kani. Baru nangi ke bayu atia kat sadon ka por jo ka jing perta bangin saya mi no Henry ki wei ki balale ba bha ka jimi pat jo ka jing em kata kalong ha ka jingwan asin jo Jesus Christ ba kitu ke banyo let ka syajar snam ka syuti habneng ka jing sup jo ka jing keman jo ka bneng ba ka jimi syar Henry ka don ka jimi pat ka baar ka jimi pat jo ki baman sya ka ban penrem sya ka jing yap la dengim pat penlong ye ka rai mentah sya ka jing yap penlong nak mentah. Nama don tang atli ke jimi pat. Katkum ke Bible. Ke Bible ke ong kitab jipel pau ar pun riu sup ubay khuj ubami ke jimi pat ke beningkong halor kini ke jingyap ke baar kam don porsyu. Habau jisu un mi pat ya kini ke baman kam dei ke jipin mi pat ya ki ba kin im siki bom jukut em. Kadai ke jimi pat ban penyap yang ya ki sa syesen. Ha ke jingyap ke baar ke belong ke jingyap ke dujok. Habangi pai jimban pau arpo prasipau hakani kapor anda baki baman baro juga pertai na syati na mingi basengi kila mipat kila pet ya kani ka pertai na kwa banya tu ya pi bala dingi layap hau Chris ngin mipat kum ki jing thau ki batmai daga met ka bom pot shu ka bom yap shu henela dangi yap klem IT la ka jing em shu Jesus Chris ngin mi biang daga ju ka met Larang yap kum buat nyemi dekat juk ke durkmat bangila yap. Larang yap hak jing accident kelam ke jing kelakabut nyemi biang tek kum tuhi. Pada ke juk ke jing long, de ke juk ke jing perkhat, de ke juk ke jing sarong, de ke juk ke jing pede do anot. De kum ta usaitan yo i baki baman kilami pat ala pendap no kata ka syaja snam jong ka jing sat bendi hak de pertai ke badum bala pelat no yo usaitan na ka bendi jo ban ula let mi no ban syukur ya kita ki kenja benriu jaga pertai usaitan ula lum biang yau pat ba belien kan usiap ke duria wang ya pet katai ke temple ke jong play la banyo i ya ka baka kiu sharu shatai shadrong ke jing drong ke ying mala ka ba palat spa pat hajar malah ya ngin let ban yale hang ti don ki briu jong play Di kumta unlet no ban syukur iki kinjam riu baro sodong juga pertai ban penyeseng lang yaki sya kata katma ke jingken juki kalong kadu siap kuduriau kani ka de jishisha pila ban don ha ka we na ka ni kaliang pila ban syapo jong kata ka tabernacle ke Jerusalem batmai ni syabar jong ke Jerusalem ke batmai hande ka de ka mon ke jong blai ha ka de ka miet mapindon ha kata ka jaga kentang ka tabernacle ke Jerusalem ke batmai ublay ulale kat bala bapindon syapo pat om syabar jogata ke Jerusalem ke batmai ti kumta kilayelek ang ka Bible jipan pau arpo kandai ban ke tawyar ya ka ying song dara jo ki rukhut usai to ang ngin la pet ngia bun kat ni
Ngen pengelon ya kata sorkar ke jong oblai. Kat bagi lej hang ta ka Bible ko ong ha ka kitab jipen pau an sapen pau ya ka jingle jong ki baro. Ha kata ka por la long kum ka flashback. Way po way angal usaitan. Ka Bible ko ong ha ka kitab jipen pau arpo kat we kat ar ngalayo iya ka kat bali ba kraw utawa syong halor jo ka kat na kata na ka Jerusalem tmai ka khmat jo uba ka khandau ba ka neng kele phet no te ka jaka am syam la syam shu yaki bat ngalayo iya ki ba yap ki ba rit ki ba kraw ka yang ha khmat ka kat la plit yaki kitab la plit ya ka we pa ka we ka kitab jo ka jim te la bishar ya kita ki ba yap na kita ki ki ru la tho ha kata ki kitab khat kum ka jingle joki ha kata ka por we po we breu unyo i bo play ulale kat bala ban pen em yo un pen i badai na mar ka jingle joki hi bakiran syabar jong ka Jerusalem ka batmai bat ki baman ha kata ka por kin sapriang om na ka dau jo ka jingkla ka bomut hendekin pediang namar bakalong ka basisha bat kin sa ong shisha mi long uba hok ke jimbishar jo me kilong ki ba hok ke sgau thobu blay ul ailat yaki hende ki la kantai yaki ne jing khot jo blay udang up yaki babon ki briu hagi ni sngi banta kira penyang yu Jesus Christ syabah jiban pau arpo shipok ong yu syaitan bat yek tagi no tu palam ler mar khau an bread yaki ha ka pung ka ding bat an penjot pen kordit yaki shiki bom jukut ki bom jukut kani kan bom jukut kamut bakin ingsa hadu jok klam jingkut ublei dan jing subha ban thang yaki boman hangta sheki bom jukut kabai bu ong kapop kan dan shu ki boman kin dan shu bat kalong ka basisha ban nginon kam ban nget ya kata ublei jungi ublei jo ka jing iet ka jing snai ka jing bisha bahok jo ublei kamsha ban pensitom sa ikebrio hakata ka dujok klam yap lano ka Bible ko ang baka bainong jong ka pop kalong ka jingyap lada ka jingyap Matias arpsan subway ka dujok ka day nam to usaitan henry kitu ki babut yo kiro kin cha penjot pi ka ni kantin bam jukut kan yarap yangi bat sngo thu bakam day ka ban ne sa junom anna ba ya ka kam jong ka la pendep ka dingru kan selip no anam pensa yo thiet nani utnat haba ka Bible ko ang annam pensa kamun annam pensa ka Bible ko ang kabashay hado kata-kata ka Bible ko ang bauthiet bautnat kin sa long udpay haba long udpay kamut kinam insyo kinam yalan nyar syo kila long udpay men bala penjot ya ka Sodom bat Gomora ublay upren kam ya ka language lan ka kentin bala thang ya ki da da ka ding ka babam jukut kat kum Juda pinshem kadon ka khot Bible ka betu yang ni ba yaki latang da kata ding ka babam jukut anda ba bleu la da pentang yaki da ding ka babam jukut nyo iba kinok Sodom kim don shu la filet wat mentai ta ding bom jukut kala lip la pendep ya jing bisar jong blai kum taru anda baki baman kila kala depe ka Bible ko ang ki rukhoi kin sami berkin sayu halor jong kita depe ki baman kin long ha ki slajat ki jongki Jiban pau atway way ko ang layo iya ka neng ka batmai barka kendo ka batmai ai ngu yo blay ba ya ka diga perthai an sa thau tmai pak such as it ngin yo i de ki khmat jongi men ba blay u thau ya ka diga perthai hakin risni dan ba yo i like no let's say nakita ki jing thau ki ba hapneng henry ha ka ta ka por ngin yo ka buram barkalat ban yo i ba blay u pen mi ki wa Wan mi iki lom open mi yaki jing thau ki ba em ta ki khmat chongi but you know hallelujah you try ulong ba don bor ba em amen ngakwa ban yo iya kata kapor ka Bible ko ong ba ki breu menta ki yam ki breu ki ngau si ber kilenya henry haga jingwan ka balai jong Jesus Christ un sa pendam no ikita baro jiban ba arfuisa unyat no iki jingjau umat anam don shu ke jing yam ke jing sosi ke jing yap lani ke jing yaklat ngakwa ban don hangta ngatip don peng jong pi ki du no yala ki jog ki ki ba thon ke jingwan ju Jesus Christ ka de ke jingkerman ka basuk ko mo ong mane ba ki baman kila sha thang da ka ding ka ba bom jukut bat kin om long shu lanu ro kadam ke jing thu khana ngan pun kut da ka ni ha Yellowstone National Park ha America house nam ka khandai spa prapupra kala plu ka klau la ishar khai hadu kata
kila wan ki fai berkit ki kali penlip ding kila persang jan proses ni kila le ban penlip ya kading ki breu ki wan ban pet ban kimla ban yarap namar ka jingplo jo ka ding kala stat hadu kata-kata ki berat kila ya pet ki merat kila ya yap ki sim kila ya her ka jingdom ka batliu namar jo kata-kata dem ka belatap hen hap deng jong kata ka jinjia anda ba kala lip kata ka ding katu ketnisngi kila don kiba lek ban pet ya kata ka forest ne kata ka cloud kila ya kita ki brio kila pet kila isen le sangsat ikibrat kila shia hande hatrai jong we uding kisham ya ka we ka sim ka bla ing ban ka bla ya pangta bar we brio la let daga jing pai donut haba yo ya ka sim ba ka yap daga jing snai kat ba open ki ya ka kumno hap deng jong kata ka ding bar kata dem bar ka jing sma jo ka jing plu jong kata ka national park lami ki khon sem ki badang em ka kami kala kedup ya kini ki khon ban pen em ya ki jong ki khon kamla ban ra lut ya ki barok di kumta kala ai la ka jong ka jing em bawan hap deng jong ka ding ka ba crowd kong larangan ai ka jing em jonga ki khon jonga ken yo ban em kani ka ding ai ka bu Jesus Christ ulale kadon ka du jok ding ka jing yap ka baar bat utip chai kadar ba ka bai nong joka pop ka ka jing yap hre u ya la ka jok ki khon kum ba uyam ya ka jus le mo ka do sin kum ka khon kum ka mi siar nga kwa ba dup la jok ki khon ha ka ding na u kner ya ka ti ba dupอยู่คนเป็นเรียวจากประเทศสลัมสารบารูไอละกันจงกันจิงเอ็มกระดิ่งแล้วนี่กระดูจอกดิ่งกันนำละบันบามดุยังอาบัจยพีกระจิงยับกับอาร์คำเดยจงกี่คนเปลสิสปะจงเปลยละดิ่งวันบันรีหากิทับยังจงชีสเปรสเพียงยอดละยังพิมพ์ดันกำบันเลพิมพ์ดันกำบันชูไอทีละกันจงกันจิงเอ็มอุนีอุนองเป็นเอ็มอุความันเป็นเอ็มยังอาบัจยพีบัดกระดิ่งน่าละไอละกันจงกันจิงเอ็มอุคอดยพีบัดยังอาน้องเป็นเอ็มอุอับปันวันหัดดอกหนวดจงพีนักว่าไปพินดวายกระดอกหนวดจงพีชาอิวชิสเรสปันวันหากจิงเอ็มกระจงพีต้องเยดวายทรายเมลายงี้กันกระจิงคอดบัดกันกระสงี้กระดอนหากกิตับจงกระจิงกันมาบัดงินน้ำดอนแต่ก็เวปัดกระดาวหากกระสงี้บางเงินกันโนยามีบางเมมชมละอายอย่างงี้กันกระลาดอุบเลยไม่กว่าบางเงินดอนบัดมีหากแต่ก็เยรูซาเล็มกับบัดทำไมเมลาเล่หลุดบารอกัดบะเมลาหากดิ้งพนาเมลาเป็นเปล่าบัดได้ตั้งกันนี่ให้กันเลนตีกับมันเป็นเอ็มยังอาบัดยังงี้บารอลังอุบเลยหากได้กับปัวแล้วดังงี้ดังนั้นเป็นกันจริงเลยnamar ka jing snow brew ka jing snow shifting dan ka nugo ka jing snow try tu men kata hagan ka po ya rap yangi bangin snow tho baka khamha yangi bandon marwe bodu Jesus Christ bani ka badan ringkat baka perthai klamu Jesus Christ pensat bor ya kitu ki bala rai ka donut mre kimla pan yang kimla pan shim ya kesenjam ya rap ya ki ama ki lek phai men ta ka mi bakin penlong no e ka ta ka rai na do men ta hi to ai ba ka jing ai e ka jung Jesus Christ ka ji ba ka jung play ku pa ba ka jing slok ka jing pesat bor jung men se ba khoi ki ni lai we ka jing long play to ai ba kin long ringkat lem bat ngi ha ki kan jan met ki lai yang lang baro ba ki tu ki bala ben yo ngau ling ba ka ni ka jing pen sawa ki khu bor ki lat ba bela ai khun ben riuมันเป็นเพลงอย่างกับ gospel แลมบัดกี่เรื่องไงก็เล่งส่งกับประเทศและดูมันตาชุดที่บอมจุดขุดรู้อาเมน